Ka jingja accident ka balajia mane mastep akapor kung ba pra baje ai hakitan sor angkam hapdeng ka kali kamai toris bat ka skuti ka badon arngut ki pasong hakene ka skuti layetho ba kawai naki kala khlat no kumbalong manta ompat la bantim madomanya ya kene ka skuti hanrei ya kene ki arngut latip kerteng kum ustefan litan bat ka riwil mi dakhar bat barok kini ki barang don ha ka juk rata kata hapo arpulize nem ka riwil mi dakhar kala khlat no nakadaw jong ke jingjur palat ke jingman saw kat ba ya ustefan pat udang don hapo ICU super care hospital kumban chupan kan mau ba kanela antat ba kalaja ha kapor kumba parabaje ai bat kane ka skuti ka bawan na kiliang jawai dak jingmu ban lek shalong kat ba ka kari toris ka bawan na shalong dak jingmu ban lek jawai kine ki arngut ki basong ha kane ka skuti kidai ki ba nakashnong mundamai bat la pangkit nongkong yaki cha civil hospital Shillong bat hadin la pangkit pat yaki syaki jaka ajing sumar